Adin bagi seng-sang partai nalor ki kertong gibanya aireng hake election MDC Shakasi Hills Autonomous District Council bat Jingthep Hills Autonomous District Council kira pendap ialah ke kamram ban pensengau ialah ki mat ki jutang syakipaj ba nong song snong hakini ki kendiat tayo baladap. Haka arpuai tarik rempang arja arpusan kala daipat sakapali joki pajba ban rai ya kalawai jongki arspa nyopu ar ngot ki kertong. Ke Jingthep vote kala sedang naduk kapor nyobu je menstep batkan kot pat hakapor sau beje jan mit. Hakabala ban saki bagi pajba naduk ki samla ki rangba ki riu temen nalor ki kertong hakeleng ke jela kila yami ban lech la ki jong ki jaka thep vote bat ban thep ya la ki vote. Henry ka rai ka bakhat do pat kan dei ha ka arpusau tarik rempang araja arpusan ka badai ka tarik ka baka District Council Affairs DCA kala bo na ka Bynta ban nyoya ki vote bat kan dei ha ka te ka sngi ban tep halor ka lawai jong ki ne ki kertong ki play ai rang ha ka ni election. Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus F ka plus F ha ka bam bangi bam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukam shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki mar bam badon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.